Yaro itry, but na ay kublay fi hene kapor, iway puy baro haga kerteng batiang tam, kabadan bor tam ke jong try unong petem jingi Jesus Christ. But nakaliang jong ka Potternet kasi Bible School, ngi kot sengo bahaya pi. Bapin wan ban ya shimenta, bapin ya snok tilang bat kene ka Bible School, tang kini kin riu benai menta, ya ka bapin yo snow ya ka tin ke jong blay, ya ka bapin yo ban yo jihikai na ka tin ke jong blay. Commission jong ka Potternet ministry barakaway kalong bangin let ban yalap ya ka gospel shiki ben riu baro namar kata kadai ka hukum ke jong Chris ka ong ni larang ipuli na Matthews kene ka nong ka ba arhu pra kene ka kendai ka ong namar kata ken to kilet no mapi to pelong senran ki ben riu baro dapen baptis ki ya kerteng ke jong khpa ke jong khon ba ke jong men sim ba ko dahi kai ki ban sumar ya ki kat ki bangala hukum ya pi hakami ngarungan long rengkat bat pi halagas ngi hado kabawai no keperthai kani kadai ka jing angnut jong kani ka ji shikri da ka bangi pen ka o yaktin ka jong blai u jisu pha yangi bangin lek ban yalap ka gospel ban yalap ka gospel bat om tang ka tan re ben pen baptis ki breu ro kerteng ka jong kpa ka jong khon ka jong men simba ko bat kabalai hang ni u jisu da hukum ong dahi kai ki ban sumari ki ek baro yaki bangala hukum mafi kaniru ka dega bentai ya ka ba ka jishikri jong ka Potternet ka shimkhia ba ka takalong ban hikai tading tangi shimkhia bat ngi buru ka ka Bible School ban hikai ya kita ken ki bala pediang ya kita ki bala ngit au Jesus Christ ban hikai ya ka ktien ka jong blai namar ka dega hukum ka jong u Jesus Christ tading ta na ka snam sha ka snam ngi i ba shipon ki khon hap ki chukhat ya ki wan na ka snam sha ka snam barang ni ka batch kumentar ni kmilanti bapin wan bapin join haga ni ka Bible School kumba kini kiwei kila yo jingker ku nganget bama piru pinyo diang ya ka jingker ku lang ba ka ni ka kasi Bible School wan join tangan riu bena ay ka por ga jongfi kataru kamdai brostio ka don tang katu ka ni tiliki classes haka stio Ding ta nginget bapin wan man join ya ka Bible School pinyo jingtip shu ya ka tin ga jong blai ban yo ji kai shu ya ka tin ga jong blai bapin ngam kham chliu ka tin ga jong blai but nang ta fin mi pat kum ki breu ki bla dap da ka tin bat ban long ru ka jingker ku ya ki wei pat ding ta ngi khot sngo bhai pi ki pdiang sngo bhai pi pin wan chini ka khasi Bible School jong ka Potternet bar ki form ngi dang a hedu menta kidang don stang kat tu tenli ki seats ki balai sngoba ban wan ban join no bagatrik ke bakhat do bagin ai ki forms kade hadu arterik Oktober arajar arsan kade ta wan no kat bakapor kadang don wan no kat bini ki forms kidang don wan kat bak seat kadang laj nget u try kat kui fi kade ta nget kimilanti ban e fi fin join ni ka khasi Bible School ya ka bangin ang la pat ban shakri u try ta ka ktien ga jang o kan blame kat kui fi blame ta ka buram ga jang o amen. Saya sin men ke por mentang adap da ke jing sengongo yu blai ya ka ba ngio ben wan biang saki ying ke jong phi lengba kane ka channel jong ka Potternet but ngi wan ru aki YouTube but akum jo ru aki local channel ban pen snow but yai pen snow ya ka tien ke jong blai na ka sngi ka sngi but hado sngi ke jing wan ke jong try bang sengongo yu blai ba kane ka sngi ru ka dan biang ka jing pla ya ka bang yo snow na i charity kani kadika jingpla komno ba utrai upen khia ai ba komno la plat ai na kita ki tersim jong jingiap ba ila accident nginya snap ya ka ai ka ba idan banya tho hi dala di hangni ka por ka ba man ta plai ka por ju fi khindia ngai pinyo so komno ba ble ule ya ka jingim jong charity yaro itrai hakabaning kang ngwan ban ai ngo yu ble ka borom boro kalong show ble amade ublei bala panla yang bangan don kene ke jakaro bangan yo ban plai ke ke bautrai ulale ke jing im ke jonga ba ile ban ye thu ke ba jabat nga men shimsnam arajar arpusau ke bangan don pedang ke jingja accident ba kalalong meja ba kata ke jingja accident kam dadai ke balong melumala kalalong ke ba meja ba wat hadu ki beriu ki ba kiba sumar mo ki doktor kiba ublei ulabo kita ki doktor ki nas kila ong ba kade stang da kabor ko jong ublei ba da kibriu amla asyo
kila shu ong bet ya kata hiba kadai stang kaborom jong blay hiba ishania ho blay deng ai ngu yu blay ba de ba shisha kadai ka jingdon ka jong blay mo bangalong kumne ka bangalong mantaro mangala bandon kane ka chaka bangan yo ban ai bat kaborom shu blay e ka ba utrai ulale yang ba kata ka jingja accident ru ka dalong phla shisha ba hadu ba kita ki bayat thia lang bat ngaru ki dalingo ba ka por banga kendit apo ICU ru apo arsni namar ba kata ka jingja accident ngamla shu watang ban bam ngamla shu watang ban bandi kila shubu yang ada u kin jatiar kum ki pipe kila shu bu lagi tiar ban ai jing bam yang ndre hata ka por ba nga aingu yu blay ba de u blay ba ai bor yang ka por bangan dangala kendit no po ICU kira no yang shapo won tenga yo pat bangen pej ban plate yang ki khmat se shisien shisha katu ka por ngas ngothu la dam dei baka jingdon ga jong ublei nganam la shu bangan longkum ne ka mangalong menta ka dei ka jingle ka jong blei ka dei ka jing khrau ka jong blei ka dei ka jing iet ka jong blei shisha ngas ngongu pelat utrai u ai bor yang katu ka por ba ngadon apa deng ka jing sumaru udai ublei uba le kam phla yang mo ba kata ka jing di dawai lani kata ka jing sumar lani kata ka jing tes baro kilong shisha ki bayat ben asong tho ka dei ublei ubayat haswa kilong shisha kita ki ba job kata ka baro ka jing sumar wat hadu ka ba sumar ka ba arsien ru ka dei ka ba job shisha i shisha ka sangti ka jong ublei ba ublei le kamba yang ha ka por ba sumar arsien ba kimot ban thap ya kani ka skal jonga ba ningkong ngapoi baar kata ka po ka kamera bangan up kata ka bangan puj kani ka kle Hynrei ban sumar bade dei manga balas du ban mi na ta ka po kamera nambar ba kadon pedang ka jing thut ya ka skal te hadin shikentai kat bangadang up ya kata ka skal ba ki doktor ki mot ban thep no hapo kle jonga ublei ule kamba hang taru namar ba i shisha ya ko burom ko jong ublei ba ublei upen bahapat ya kata kaskal bangan yo ban thap yang da kata ka ba ublei la ai nadu ka kpo ka kebe nadu ba ublei la thau nadu haswa ban penlong ka kpo ka keme da kata hi ga ju ublei u ai bang yang ngai go shisha yu ublei baro kede ke jing le ka jong trai kede ka burom baro sho trai shisha ngai go shisha yu ublei ba ublei yalam yang akan ka jakaru ma kamdei bang wan ban wat ya kata kan yam ne bang wan ban wat ya kita kijing sku bah perthai ne Hynrei ublei pade yalam yang abangan yo shisha yu trai ngas uthu shisha abang yo trai shisha nga aingu shisha ka don tang ka jing kemen sudah kumba ka tien jong blei rumah ko ong ba ka jing kemen ka jong trai kadap yang ka don ka jongi baman ka sni shisha ngi shisha kata ka jing kemen ka jong trai bau trai u ayanga asal thu man kastab ka jing snei ka jong trai shisha ka jing ye jong trai shisha man kastab ka yai thamai kum ba ka tien jong trai ka ong ma ka jing rai song snei ba ka jing snei ka jong trai ka yai thamai man kastab asngongu pelat u trai amdan shukum trai ngakwa ban ai min sim ru ya phima baro ki ba ngap ki ba pen e ka ni ka jing phla ka bau trai la le yang nange try on le ya phiru kumju ki baladu jingkermen ki bom don lat shu asngo thu shisha ladam don ublei kamlong ai shisha kadai ladangi don padai ublei misngo thu ba baro shisha ngi i betang ti ka burom go jong ublei asngo ngo palat yu try la le bah palat yang ngai ngu sha yu try ba try shisha om don ko bom la ba try baro kalong ka bala hu try pat ki beriu shisha kalong ka bamla Hynrei ba utrai baro kalong ka bala ngai ngu sha yu trai ke ka ba ulale ka jing im jonga ngamla shisha bangan batai lot ya ke ka ba nga ya leng ba na marba haga tu ka por bangaja ki ndang layo ka ni ka jing khia komne ki thu ki henman ki ba ya don lang ki ya thu yang mentan ndang layo ya ka ni ka jing khia ba utrai la pen khia yang asyuk ngoi ke baki ki ya thu ba utrai shisha ulong shisha uba kra ulong shisha uba bha uba dap da ka jing snai shisha ba ka dei ka jing trai ka jong ublei ba ngalong komne ka mangalong pat sa shisien
teng dagi yathu yanga ngasu ang lengo namar balai kalong ngamla shisha bangan perkhat lamne bangan shampang e ke bau trai ule dengan shu aingo pat yo blei kaburom barok kalong shu blei namar ba ula sna ula thau thmai pat yang ase sisien ye kani ke Jingiap kaba ngayo ban em biang sa sisien kumba ula saros mau ulami pat nakata ka Jingiap hakasngi ke basau shisha hakata ka Jingiap bat jong ula saros ru bat kibriu shisha ladu jengkermen lakot lat Hynrei uji supat ule ki kamba ule ki kampla ki ba da ki briu shisha ke penlengo shisha wat iki henman ki para ki jong ula saros ru aingu shisha yu blei ngasngongo pelat yu trai krau pelat ban ngakwaru ban ya chepang kumnu ba ngayo mat yu trai kumnu ngaye syam yu trai ba trai bialam yang aru hakani ka jaka bangan yo ban syakri utrai bangan yo ya ke jing shisha na ka tin ke jong trai ngasngongo pelat utrai ba utrai uyalam yang shisha ngasngongo pelat ba uyalam yang hakani ka jaka ma ba ngin yo ban tip susu ya ka tin ke jong trai namar lam da dei utrai nganam long kumni ke mangalong mentah akapor bangadang red lamne kapor bangadang yat hakata ka jinglong khna shisha ngalong shisha kum katu kalum Jingiap mo kaba dap de kiksan sudah kebala puut na syapo lalong kumba syupen bahap atang na syabar dai inuksai kata kalum Jingiap mo hakani ka baken jado syukuran ya kata hakani ka baken jado ba kumno kalum Jingiap kalong syupen bahatang na jrong shu ka bahatang na jrong la tap tang da kita sna tang da kita tang na jrong Hynrei ke basyapo pada kadai tang da kata ka khando dan dia kata ka ksan kini ka papuut sudah shisha ka Jingiap jong aru kalong shisha kumta ngaingo payu blei ba penem yang na kata upen khia ya kata ka jing long ka jonga ka e baro ka ba shisha ngamla shu ban kelet e ka jing bha ka jong trai ba kumnu trai upen kela yang na kata ka jinglong mo ka ba kababat ublei shisha ublei syam sngo baha kaba ka tien jong trai ka tho ngaingu shisha ublei ba upen kela ba uthau thmai yang kombang kesuong no ma kata ka jinglong khna ngidon ni kata ka jinglong kaba ni septieng ublei tang kata ka ba nyo kombang ni ju i ma ba menta long ni septieng ublei ni sngo ba ublei u don chatte sha jrong beneng nga shu septieng ublei tang kata ka benta ba nga sngo ba ublei u jingai ba nga ngasngo ba ublei yo i ra yang Hynrei ngaingu pa ublei ba ublei upen em yang na kata upelat yang na shibun ba ki jinglong ki ba utrai syam sngo ba ngasngongo pelat utrai ba utrai upelat yang na kata ka liu lep mo kamba ka sam udah be kuran ya kata ba ula sayangi na kata ka thliu ka ba ishar khai na kata ka khndau kti shisha ublei ula pelat yang na kata ka jaka ngasngongo pelat ublei kani ka por ngawan ban ai mit sim ro epik ba ki ba pet ki ba snap mo e kani ka jing pla ka ba utrai ula le ba yang nget trai un le ro epik kumju nget utrai kumba ula penem ba ula pen khia ro yang nget bun penem un pen khia ro epi kat ba kani ka por bat kalat kadang don shisha ka por ka jong utrai ngim tip lanu un wan Hynrei kat ba ka por ba kalat kadang don ngilit ban pediang no utrai ma ngilit ban khat kerpat utrai ngilit ban mat shisha ka jing bha ka jong utrai ba udah bet sam ong ma atau mat ba tu khmi ba utrai long ba bha shisha ngamat e ka jing bha ka jong utrai ngamat e ka jing iet ka jong utrai ka ba ka jing iet jong utrai shisha ka ba palat ka krau palat ka ba ngimla shisha ban siu keliang e ka jing iet ka jong utrai ka ba ula le yangi aku ban ai min sim shisha ru ya phi ma ba nget kembang ngayo nget ba phiru phin yo namar ba ka jingwan ka jong utrai shisha kala nang hajan palat e shisha ka tin ka jong utrai kala nang ye pendap ba shisha ngaingu shisha ublei pat ba dang ai yangi kani ka po pakalat bingindang yo ban syakri bingindang yo ban mat e kata ka kamba ba ka jing trai ka jong utrai jong men sim ma khoi ka jing em ka jongi nget shisha ba nget ba phiru phin yo mat e kata ma ka ba
ko bau trai ulale yang nganget pa phiru phenyo mat ekata hi keju kaburom borok kalong shu trai nam ta kaburom shu trai amen Nganget pila snap, pila syak skor, pila sngowi, dah lagi jong ki skor. Bau try shisha ulong ubabha. Dari yang dah ketin ke jong belai keong, atau mat betul kami bau try ulong babha. Ulong shisha ubabha. Hoi charity itu bah kata ke por ke bal accident em, kini ke bedon lang bat i, ki em, ba ila her sete sun. Bat i hap kata ke nala ke bal jeliu bah. Ba ila mensau jor hado kata-kata. Habaki doktor ki hapan put ini kishin rong klik ke jongi hap say laga jong but I kumba dan jinkerman show Hynrei aingo ublay na marba uday mau balale ki kamba ki doktor mo ki datang ki nong yarap ni isisha ba ublay ulakta ula le ya ka kamba ba ula penkia shay charity ko por ki la weng ni kishin rong klik ke jongi but Idan jikerman syu apa pait dah kemat beriu Hynrei iklan ikoi ikia mentah pi ikom bai ilong kadai tang dah jing jong blai bat dah jing snai ge jong bagade kita kwa badong ifi ni singi mementaru pau ni blai bangi syakri am khom kraw bani ki baro tadai kita kwa badong ifi ni singi fim dan kam khuslai ge ru labi pang ni singi nget pet trai pen kia ifi pi jenjar fi kerdu fi tuk pi telot pi swai ge jim ge jong pi kot kerpat ke kerteng Jisu kan ke bor kan wan bat kan pen kia ke da pen light ke da pen shat bor ye pi ya ga ba fin long ki bru ki ba klan ki ba kia ha ga do ba kum ju ha ga men sim ya ga ba fin ang la ban shikri utra ha ni ke pon ga kwa ban dwai na ga ban ta jong fi ki ba pang bu ye ga ti ki jong fi ha ka ta ga jaka ga ba fi stam ni ne dwai ngi ngai ba ga jingai ke jong fi ke ni ke ski ka jing pa slak ga jong trai kan pen kot ye fi kan pen kia fin da kia kran kumbaga ketin ke jong blai ke kran ini dua yang ni ke por menta ini dua ke jingat pi pang fi tom fi kordit pi dan jingat ke kumno try upelat ye fi ni ke por ini dua try ngo ime ko pang song thok ba dan ke jing slap blai ke jing slap am simba court ha ni ke por ke menta but ha ke kerteng u Jisu ada shop ini ki ksoi ini ki jingpang ini ki stam ini ki bor jingdom ki batek ki kom ya ka jingim ki jongpi na do menta ka sngi fin yo khia fin yo mat ya ka jing pelat chisha ba finom longsho kita ki bishat de bishat kom Hynrei ki balat lut da ka jing lat lut u Jesus Christ ki kinjri ki batek ka man sim jo fi ki dukot lut toy hangani ka por menta ki sai kom sai te baro la jenrat la pendukot ha ka kerteng u Jesus pilong khia filong klan pilong ki beriu ke bela kerku filong ki beriu ke bela slap ya ka ba finang la pat ban syakri utrai nduk menta ka men sim jong fi ke bela syak ban ben fio ye ke jing lai lot fio ban ring men sim thamai ke ni ke sngi ya ka ba fila pat ban it ban syakri ban pla bat ban saki ya Jisu bela le ki kambai ngo ni ka por ka met fi ke la kia ching pang ji stom ke la kenria hallelujah ai ngo ba ke ni men sim ke ba syak ban kia ki bor ke jing penwet ki bor ke jing khuslai shapting Parok kata kalau dok kalau dam, haga ka clip mat kau mentang snow ye ke jingpen slack ke jong try, baka tuit haga mat ke jong fi, ka tuit haga ni ka mensim ke jong fi haga ka por menta. Hallelujah, hallelujah. Aingo try. Aingo meme iet ki breu ke jong me, aingo melapen kia the try. Ni ai ka burom shme, haga kerteng u Jisu. Amen, but amen, amen. Stoi ke jing slack ke jong blai. But filak kot, filak kia nduk menta. But pinang yok bor ban syakri utra ha vila kia waju set ne waju kubum tang haladi ya thu ika bo blay ule kenang ba kita ki biok sngo gin yok diang jingkerku le se film la ban yalap ya ka gospel film la ban le na ka ban tau trai Hynrei pila ban le tang ne ka wei ya thu ya ka e bo blay ula le ya ka ji im jong fi ya thu ika e bo Jisu ule shaka perthai ban ngai ka tai kan dai ka jing pla ka ba krautam kaba long ru ke jingkerku ya ki babon ngi mensim blain kerku ifingi sngoru ya ke jingpen khia ki kamba ki jong blain na phi phone jingi pen sngo ngi ya thu ru ke ke ba u blai la le in yo ban ya thu ngi yo ban pen bana ban batai ya ke ba blai le shaka prathai kanang ba kin yo sngo ba kin yo jingkerku blain kerku ifingi sikin do biang shai ke singi ka wai pat program jong ka Potternet ngi ke singi long bla kerku ifi agar te Jisu amen.
Yaro itry, but na ay kublay fi hene kapor, iway pui baro haga kerteng batiang tam, kemudian bor tam ke jong try unong petim jingi Jesus Christ. But nakaliang jong ka Potternet kasi Bible School, ngikot sengo bahaya pi, bapin wan man ya shimenta, bapin ya snok tilang, but kene ka Bible School, tang kini kin riu benai menta, ya ka bapin yo snow, ya ka ketin ke jong blay, ya ka bapin yo ban yo jihikai na ka ketin ke jong blay. Commission jong ka Potternet ministry baro kawai kalong bangin let ban yalap ya ka gospel shiki ben rio baro namar kata ka dei ka hukum ke jong Chris ka ong ni larang ipuli na Matthews ka ngal nong ka ba arhu pra ka ni kot kat kendai ka ong namar kata ken to kilet no mapi to pelong senran ki ben rio baro da pen baptis ki ya kerteng ke jong khpa ke jong khon ba ke jong men sim ba ko da hikai ki ban sumar ya ki kat ki bangala hukum ya pi hakami ngarungan long rengkat bat pi halagas ngi hado kabawai no keperthai kani kadai ka jing angnut jong kani ka ji shikri da ka bangi pen ka o yaktin ka jong blai u jisu pha yangi bangin lek ban yalap ka gospel ban yalap ka gospel bat om tang ka tan re ben pen baptis ki breu ro kerteng ka jong kpa ka jong khon ka jong men simba ko bat kabalai hang ni u jisu da hukum ong da hikai ki ban sumari ki ek baro yaki bangala hukum mafi kaniru ka dega bentai ya ka ba ka jishikri jong ka Potternet ka shimkhia ba ka takalong ban hikai tading tangi shimkhia bat ngi buru ka ka Bible School ban hikai ya kita ken ki bala pediang ya kita ki bala nget au Jesus Christ ban hikai ya ka ktin ka jong blai namar ka dega hukum ka jong u Jesus Christ tading ta na ka snam sha ka snam ngi i ba shipon ki khon hap ki chukhat ya ki wan na ka snam sha ka snam barang ni ka batch kumentar ni kmilanti bapin wan bapin join haga ni ka Bible School kumba kini kiwei kila yo jingker ku nget bama piru pinyo diang ya ka jingker ku lang ba ka ni ka kasi Bible School wan join tangan riu bena ay ka por ga jongfi kataru kamdei brostio ka dan tang katu ka ni tiliki classes haka stio Ding ta nginget bapin wan man join ya ka Bible School pinyo jingtip shu ya ka tin ga jong blai ban yo ji kai shu ya ka tin ga jong blai bapin ngam kham chliu ka tin ga jong blai but nang ta fin mi pat kum ki breu ki bla dap da ka tin bat ban long ru ka jingker ku ya ki wei pat ding ta ngi khot sngo bhai pi ki pdiang sngo bhai pi pin wan chini ka khasi Bible School jong ka Potternet bar ki form ngi dang a hedu menta kidang dan stang kat tu tenli ki seats ki balai sngobha ban wan ban join no bagatrik ke bakhat do bagin ai ki forms kade hadu arterik Oktober arajar arsan kade ta wan no kat bakapor kadang don wan no kat bini ki forms ki dang don wan kat bak seat kadang lait nget u try kat kui fi kade ta nget kimilanti ban e fi fin join ni ka khasi Bible School ya ka bangin ang la pat ban shakri u try ta ka tien ga jo kan blame kat kui fi blame ta ka buram ga jang o amen